dekat ke balai hulai. Namar kata mentang kerpat yame bau syakri jong me unyo syong merau. Yau kenrat jongan nak benta uni usamla. Tu syak ti uni usamla balik kiu no ringkat balakin men. Jadi em kejing saat ke betof ke jong juda. Kani IT na ili jong hai. Long ka juban lak ka bola klei kalau jong kopa. Usim menta bal dangla banga ngasim bujuli no ega jaka jong uni para. Uni tu di banlat banyang kapan jong kopa. Uni umat lipa si yang sukupa ngan syong no banga kong merau. Mereka syakri. Ti de hang ni ka bangila ikren na du itikil nong ki bana sedang. Bah bangi berkat yani ka khana ka jong juda hang ni kini ka jinga sa. Bat ya ka khana ka jong jisu. Ka bahiar pateng na juda. Na kai long yang long sam jong juda. Ka don ka nong rip na. Ladanga ngamla ban penyeng. Ya uni hakmat lau jong kupa ka long bularem. Handai sim yanga uni te menyeng. Tolong nang ta ngeyo ya ka jinga sok niat. Ngin sai keren hadian ngin apa itu testimoni buat mai. Ti nya poi ke dekat ke balai pusau. Na ba kumno ngalik kiu manga selo kupa lada uni usamla dan lembat nga. Bayo nganyo I ya ka jing sniu ka banjia hau kupa jonga. Ka ba kam syok jing mut ka ni ke dekat balai pusau kolong kita jing keliken. Kumno ngalik kiu manga selo kupa. Ada uniu samla dan lembat nga. Kejingkit kli kabala kabakaraw to kani. Pi pindah pashe tu gitu kot kita syakmat yang dia lendong em. Ke hakaba sedang kejingnya sa kawat lah kani ka benta jong ka benta jong ka bangi puli men syakmat klem ya tu bau di juda babu iti ketien kejing sa u syakri jong Joseph mo. Syarut nong la ni syabar jong tu ka nong ba. Mo fi ong pi mende ba kini kentien gidi ba di juda ba keren mah. Uba wanra ai kentien gilang bala dalap yo luta rupa hanore hanu na pleng jongi uta uba ngilap anu uta uba pi pin lap uta unyap. Bat baro nyelong syakri. Ngia keren na syakmat kalong ngia keren klem jing kadi jing keren klem ya sa dam klem da perhat. Ani kem dan nong rem deh. To da poi pat laja pat ahmat habenta ka ba ar pat ka apa ka teng khat khat sa to ter bo juda wa yang mata khmat yang Joseph la lap ite ki sebai la lap ruta rupa lat ketien chu on keren kamut ka ja ada ka to ka jing sa dam na sedang ha temre ka ni ka benta ka ba lai pan ha ke bakut jong dengan lendong ye I pat ye juda ba u ya sa tek ye sha nam ta law jong men nam ta law jong para bat udah dan ru ta ka jing perkhat baka ni kadai ka benta ka bala da uni u benjamin online nang ni bani pai bat ki wei bat ki para jong u shisnong kamot ku pa jong u chokop unang tengen unang light na ta jing yap sosi bat ban yo e kata pat up yap hang yo yap ha da la ka jong jing em da la ka jong dan yang chong syakri chong marawanga kani ba khani ka benta ba khadu ni kalong I the true color the true reality ka jong chokop mai au jong juda kamdei syuk tu kaya sat klem nong rem kamdei syuk tu kajing sat klem dan rukom maka David pendem bet ai kan long kat belong jaga beja ngan syau manga kini kimat let kata kata ke internet Ka kawan hang tahi ta kau ngin yang benrap cuma. Temu dia ke ka bau juda ulai keren bola jong kopa. Ka ketin ke sikentin. Ka yang. Ubat. Ka baar pad deh. Hisin bola sim ya ka jingkit kali compare lo di bandu ila ka jong ka jing em. Ba uni bola kit kali em. Ta ka baar. Ka balai pad deh. Dang khambaha ba Benjamin bala ki jong kinmen kini chukupa ba kupa unum yap. Dei mo u compare lo marau. Kalong hangning la ban penan kam kring ke integrity ke jong ujuda. Ka bu yang hadu ka bakut ken hakani ka sin let ka baar. Wat la haka jing sat ka baningkong simpoi perkhat kan poi tu sini. Namar ka ba yasa ya ka sin baningkong hakmat jong tu syakri buan be ekin dien te kalong be ong be ka jing sat klan perkhat long lap la tu te plap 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 ai khruit la khruit ten re hang ni teng I beriur mod ula de mat ikti ki benta ba syakmat su thu ba kamot ayu ban yasa kamot ayu ba Benjamin online kan
ta kan long dari phai biang syakai ke syakmat kalau bahkan ni ke jengjang ni benta kalau Arab je ban phai syakai ke bukan jam sim kan kemulong mana kan ublay ulah syam kepala ke jongi am tementah ni pada kuak syuk ya kajuk panjang kan ya ke bau kular la clay ya ka jong jutang tu ni tai long ka numong ka jutang de ka juban lak ulai keren blo jong ka te hang ning iba kan ni kerkom biasa ka jong judai lau jong para kalong pela bah nak ni ki khana ki bingilai puli bras kata ni gil nang nang ta pa de ka ba don chu hang ni ka manginya phai biasa ke bangilai keren nei ban biasa pan kun baki sabut ki bapa habar wat lada shimle ru kemut mdalenti de kumui banyak sat lai keren yang kata kabar pade sisin ya ke ke balale ha kabari kamamla banyi i de sabut ke bapa habar manu bai i ya kabari hublei taman tahang ni pade kini kejingan sat yang ni namar baki klaim le ai ki sungat namar kita kidak ke apa hobar menta ki yang khawat junung besar tika bala banyarap ban penkesan kalong be stang kalenti jong kejing apanya kemut u Benjamin ti udai ban laj uni unmen ujudakum ulidar menta unha bansha te kajing internet jong ni kalendong ka pasau-pasau ka dihang ta kan yi ka khrau kan ni ka kubur kap inang puson kanang mi tengengai kat tu kala biang so berkut ustor ka tu phi ka tu ka benta ka ba phi wan ra nei ka ba phi ong te ki sabut ki bapau ka mu ki spai betul rupa badan khabar ni kita di sabut ki bapau ki bamla asu ban long no Nanti ka ba bangan perkhat em ka ni te ki sabut ki bapau wala ma phi te phi khlemle ka pinya sa pinya sa kani ka benta ka ba mlong ro ban chu ban kut tang kom tai ka bang hap khat leu bhai ka jing em ka jongi ka man ka sngi ro na perkhat kani ki ya ka banta te ki ai ba khat ki ba la ban pen duplicate ya ka bam dei hok la ban sna pan bha mal i ma de ki sha lo ka chuat hom perkhat namar la da ki sabut ki papau ki dei ki shabi bangin la yem lani ki sabut ki papau ki shabi bangin cha hat sa ajin jar walangi khlemle kata ka bang ahmad jong phi ba ahmad ki pet ban perkhat ba ka ta ka chuat ba nama ka perthai man ta ka perthai ka bang yem ka ba la ban duplicate la ban replicate ki ong da kanu no kom ko image sha te ki babon ki jing yetun kho kom ki long yeng lo sem kom ka jing ya nanti ka jing im shimet ya kata ka banta nga shu i ahmad ki pet mo ban perkhat to ka bang ko ban ong pa ka de ka wai na ka ni ka khana ya ka ka bapa ha ki benta ki ba ahmad jong ka jing ya sat ka tu mi krem ne ahmad te ban lap la ka tien pleng kam long he nama ka ding kai na ka khana ka long ban lap la ka tien bon nong hi uta ba phin lap phin yap bat ngi khoi ngi long shakri ka tu ka jing krek ham perkhat ka ma ka jing kai ngi ha ka jing ibang man ka sngiru kadang khamla basngap kadang khamla ba pusan dang khamla ba tengkan ni la ka thli ban ya ka ba kren khlem nong rem nama ri ngat ka jing ko mangat ujok ko ujuda ma te ka benta ka ba kham sunat pat ka pakut joni ka lenong pa ka long ba dalong kum noru kum phi ong ne ka integrity ka jong ujuda ka pau ba ban laj upara ba la lap yu rupa bat kini ki para ki we kin li phai shala ka jang ka chnong shala ka jong ka jaka shala jong kupa andre nam ta ba ki kin lai pat ngan sha ile ti kani ga ba ba ka jing khat ka ba ka jing kai ba hatu la da ka dei ka du ta ka banta ka long mo ba ka jong nga ngan du la khen ka ba kor yo ma kini kin lai ngan du ma ngan sha ma kani ga challenge yang thai ni te tanga doni ke menong ya pinang don Asia amla biang boleh cuan pastor boleh parlok ke pet tingin saya beteng pat ngidang don ke jengkermen mangin beteng sa ka wei pat ke session wei pakalong boleh saya sien pi ke pet nang ya beteng bat ngi
nakaway si sa jan nakaway ka episode chkaway pat nakaway ka si Sunday chkaway pat kublay shibon